Kacingyo kempang kansan palat arpongot ki kena skol ke kentiu Syafrang Higher Secondary School Lailengkot ki badai nadu kelas 6 hadu kelas 8 men hakana paisngi arpondai trek naitung arjar puar tang sumar yarab di dawai kuli iron and folic acid ubadai dawai yarab pengklain senam hagamet ki kena kelapen long yu bat Titus W Khain MDC Sora Konsensi bat Chief Executive Member ke HADC ban pendram ya katanat ka koi khia kasokra jela long bakala bandai ke cingbom kit kli katanat ka koi khia namro umla bantep lau dawai udai bom hab satya ula kentu ke sarkar banthong dek jingtoket judicial inquiry halor kani ke jingja pi ngalai i ya ka khubor halor ke tu ke jingja tena kalian kan jonga ning kong pan pau ke jing sokhia ba kum ke tu ke jingja ha jingsha kam de banja kham tam habadi ya ki dawai ki bala ai teng ba ka health department bar ka bala kta kham tam ya ki khana school jong ka school kentiu Syafrang hapo lai lengkot te ngasno ba kani ke jingja ngapen remjor na kalian ke jonga ba ka dei le se ka jing bom kit khia na kalian jong ka health department ha ka be dei ba ka jing ai kini ki dawai ngaso ba ka dei ka res ka ba sirkai adu kata-kata na mar kala ban kta wat ya ka mensim brio jong ki khana kum mengili i hakilat pakai kebuar ngatarai kum ba arpungut ki khana gila syakta na tu dawai te na kalian ka jong ai ngasno ba nga kentui ke sarkar baka dei ban pu da ka judicial inquiry halo kani ka banta nang ban tip nadu tanrai kai ka bala pelong ya kini ki khana bakin yo jingpang hadin bagladi itu dawai namar haka jing suba ka jonga ngalap ngaso bakala bandai hi naki dawai bakila bandai ki dawai ki balong substandard lani ki dawai ki bala se ki bala long expired date mo mla ban tip lani ki dawai ki balong dor ka batat mo bagi company let's say gila bandai ki company ki balong company tat dor dengan soban kentu ya ke sarkar lengba ka health department baga di ban sim khia ya kani bayo ka kta pat se ki we pat ki jat dawai ngamong bahkan kta tangi kini ki dawai ndai kala ban kta wat ki we ki jat dawai ru kala ban kta wat ki ya kini ki vaccination ru nama menta pilih ai polio ya ki kelung mo menta ka don ka jing ai vaccination ya kini ki bapang ya kini ke vaccination jom ki covid mo kini ke covid vaccination tibun mentakin tiang am ada ke sarkar menta kale am ni kini kan penduk mensim ya ki pat ba mo penduk mensim ya ki pat ba takadau hajaka bagi pat ba kin syania ya ki dawai sarkar ya ki hospital sarkar menta le se kalak ban penduk ya ki syania tengah soba nak kalian jong atrat soka koi ka khia dari ban sim khia ya kini